Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. Hadien ba la kut ka election MDC mynne ka sngi, kumta na ka liang jong u kyrtong jong ka Voice of the People Party, VPP, na Laban Mawprem constituency, wat la ka dei ka jingïakhun kaba itynnad bha na kane ka constituency, hynrei ngi lah ban ïohi ba u Bah Danny Langstieh u la rem noh ha u kyrtong independent jong kane ka constituency, kata u Bah Ricky Shullai, da kaba u tam tang kumba 1023 vote ïa u. Hynrei na ka liang jong u Bah Danny Langstieh u la pynmih ïa kane ka kyrwoh mynta ka sngi da kaba ong kumne: Khublei shibun 15 Laban Mawprem na ka bynta ki 4000 tam tylli ki vote ha kane ka election MDC. Bad ruh ngi lah ban ïohi ba na ka liang jong u President ka Voice of the People Party, VPP Youth Wing, u Bah Marbot Dkhar u la buh ïa kane ka kyrwoh da kaba ong kumne: Bad u President Rangbah jong ka Voice of the People Party, VPP, uba la pynkylla ïa ka jylla baroh kawei, a force to be reckoned with, ha u Prah.